Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Kaseng New Trap Achik National Movement haka khat santarik unaitung arjar arpau kalalek banya kendu yau menteri ketenat kampo yang ke sorkar jala uba lakmen rembui banya kren ya ki babon kimat ki bagi pajba ki ya kendu jing ya kani kekenhun joka HANM layalam do presiden rangba jongka uba lamprang karbani haba kren cekilat pathai kubor kani kaseng kalapun pau bakawai na ki jingdawa jongka nau menteri ketenat kampo yang kalong ban penken rea kam ya ki pulit ki babam sam bar ki bashim kabu ban klong pisa na ki pajba hasurok ngelayo bani kenduk bani perkat kepada ngelayo discourse kepada kini border issue kepada kalian juga seng ngela kentu ya ka sorkar jela bak sorkar jela menta kalau ada ban pai khmat no segi border area kumba kalong menta ngi baka Assam ngela ekran ban home minister ngi baka Assam menta kawan ban kentur pot sak jaka juga Meghalaya da ke bawon ra ke development nata ke juga poru kawan bu de ki police outpost hapo uput usam bat ke Meghalaya ngela ekran bi home minister menta ban kalian juga Meghalaya ru menta kadai ban le da kene ke juga ke polisi ba kadai ban bu ya kini ki pulit jongi kibala kibabon hasilong menta ki pulit ngi ba na kaliang jong kini ki SF10 ki labon ma de balai ka state government kam engage no iki sapo border area namar kumsi benta kani ki jing engage lane ki jing bu police outpost lane police station sapo ki border area kan long ha ki ju ka por kum ki jingeda ya put usam ka khandau ka siap jong gajat benrew jongi ha ki ju ka poru kan long kum ka jingeda ya ki pajba khapur ki pardo prasnam jongi ke basyong hakapot bat ka jala Assam da kejuk kapor ngila yo bane phliu jemur ru bat e home minister ka ba ila ayingi ka positive ka assurance positive assurance ha ka ba ila ong ba in sapad idakwa mairu na kaliang jong i kum home minister idakwa ba menta ka kanti ka nang sarkar kan le ai no ban wanra no ekta ka jing penbe uput usam pna ka Meghalaya ka Assam de ngana kaliang ka seng mentang in budin ya kene kam bat ngila batha ru ngila ajengmut ru ya ke sarkar ba ke sarkar kadai ban pej bahano ban penurlong no ya ketika khanduli outpost kumba kalong merus kata ka police outpost kamdon po senong khanduli kadon sa ke jaka ka bak hamjinga po sakawai ke jaka dan nakali ang kasang mentang lai kran i ba idai ban bo ya ke police outpost hapo uput usam juga khanduli ka ba mardan bat ka Karbi Anglong bak jala Assam ta halor jong kaniru na kaliang jong i laong ba insa follow up insa budden ba ya kene ka kam insa pet ba menta na kaliang jong nek sarkar ka sale kemudian kam lada de ban penkut no ya kene ka jing ka japot bak Assam ta ke jok por na kaliang jong sang ilabo ru ya kawai ka memorandum ka bedai ka jing dawa ba ya kene ki officer pulit ki badan hapo ka brin new trap ki ba jumlian ban bamsap bampong na kaliang kaseng ka kentu ya ke sarkar baka dai ban weng mardori kum kini kibriu kiba penbut nam ya ke police department baro kawai kiba penbut nam ya ke jela Meghalaya makam tam kiba penbut nam ya ke longreniang jong ke jela jongi hadu menta dan na kaliang jongi nginem pat kwa ban penpau kerteng yanu ngila dawa handrai lada don kam ngin saai ka kerteng ru handrai ya mentahi na kaliang jong home minister ila kular ba insale ka badan kam bat isa transfer u lada dai tambang nakal yang kesang him kwa ban transfer u ne ubriu hapo khasi jentia ni kwa bakum kini gibriu kim dai hapo bedai bandan hapo rikasi kede bandan sagi wai pat ki jaka kata lada dai kasong jing start jong sarkar ka jing start jong home minister shano transfer hanrai kum kini gibriu nakal yang kesang kam kwa ban isu bakindan hapo uput usam jong ka khasi jentia hills dak ju ka por namar belai ba kini gibriu kaseng gabuk komplain kalong namar bakini kibreu kila pendek pelat ya pajba wad kibaket tempau sitrok ru la dawa pisa kibaket marbam ru dawa pisa kat badan kejingkit la sukil la sudawa la dawa pisa tekane kede ki ka bana kaliang kaseng kamla bansya handrai ha kejing sutu jong kaseng hi kasengo ba kane kede kamram jong sarkar nak ta kadaung yewan kedu home minister home minister ila aingi ka assurance ba insale ke badan kam bat isa penkerja kam ya ke bakum kini kulit officer
Kawai pat kamat kabagani ka seng kala dawa kalong ban penkloy no ya ka jingtei ya ki tempulet hakisnong ki badon hak hapot bat ka asam kum hak handuli bar haki wai pat ki benta jong ka hapot khnang bagi pait ba ki basyong basa hak hapot kindon ka jing sngo shngan ka discussion jong ka seng H&M bat uhum star kalong ka ba seso ha ka ba ngila dawa badai banbu no da ka outpost sanai precision hapo langpi khnang ba komdon shu kono kajing jong kipari jong i hangte po langpi bat hakajuk po leng ka seng kalayo ban ai jingmot ia ka sarkar me khaya lang ba humil star ba kidai ka sarkar MDA kidai bandon no kajing ken ber ka sarkar Assam na banta ka kamput kamsam te humil star uloong ba kinsa kala dai no hau ban April tang ba ka jurno kana ka jingpang coronavirus lapen sange no ya ka bat ngila ai jimudru ya ka sarkar ba kidai ban nompat sya siwa ya ki officer na gdun department ki bawan na sabar jong kejala ha kane kari kejungi namar ngi i ba dai tang ki breu ki bana sabar ki wanra ya untuk yang jingpang te nakaliang jong uhumil star ula manjuri kita wong bakal don ka jing yaken po sarkar bat ngilaong ru ka sarkar balada ka district council kadon ka plan kala wan bu yak police outpost halang pi balai kat ka sarkar me klia ngi kamla te ngila banjur bala kuno kumno nakabenta ban suk ban yo ka songsuk tungsan jong ki pari jongi habodar de ban bu kawai ka police outpost halang pi kawai khanduli bat kawai ka building jong ka prison ha solaj kumbalakan mene dai presiden jong ka Hiboi district tigijingekan baro bat uhumil star tersi kalong ka baseso bat nalyang jong ka seng ka penpau gijing sokmen ba lengba ka jing simkhia jong uhumil star kan long ka jing mentoy yaki pajba jong kari bat ka jaj benreu sakawai pat kamat jing dawa jong kane ka seng no home minister kalong ban penbit penbiang no ya jing don kam ha so light police station namar ba nadu bala pli ya ka shimdon satia ya ka office ka biang ka jakasa ya ki pulen bat kam don ru watang ya ka lock up ban set ya ki nong le kam sniu ka seng kala dawaru badai ban penbun shushu ya ki pulet ha so light police station namar ba kumba kalong mentahi ki don tang sangut ki pulet hangte Nagala kaseng ngilayo ban lek jurip hagine ki nriu banai meladem. Ngilalap ba ketika police station ka sudon tang umbau nongrim bat kidon tang sangut ki pulit. Nagala kaseng ngilabut din bawat ka building ru kamdon ka lock up ru kamdon de kaunra ka jinge yau paj ba ka thain jong ka dong mau hati. Nagala kaseng ngila sgau khya bat ngila sim khya ya kana ka kam hadu ba kane ka jing thumu ka jongi kala urlong habang ilayo mani kendu ya home minister mu ulai ka asuran sakaseng bahadin artayo nagalang jongi yong ba insaai ka jubab sakaseng ka jongi kane kade ka jingkemen naga benda ka seng ka jongi bat kumjuru ya upaj ba nong chong snong jong ka thain ma hoti barok kawai bat nagalang ka seng ngindang buddin ya kane ka kam om bakan syukut tang haka memorandum here ngindang buddin ngi kenturu ya ka sarkar bala dalong ka bala kan yale kham kloy namar ki pai ba ki ya kendu jing kumbang ila penpau menakane ba apa gidon kikis ki baja kane ka than ki pulit ki kendu jing ma namar kamdon ka lock up dikane kade ka jing kerpat saka government bala dalong ka bala kan yale no kham kloy ban penyo ya kane ka building hapo solaj police station